Na ka jing penlong ye ki jing let khandra ki babun ki Shipai katnat Indian Army Assam Rifle ki pulit jong ka Manipur bat ki we ki Shipai dari ki le yo Kurup ye ki Tiar Siat bat Pynmih ki bom improvised explosive device ki kuliya Siat bat ki jing bu Tiar thma wala stur na ki katto kat ne teli ki jangka ki badan habun teli ki district jong ka Manipur le thu katalong khubor ka balawan na katnat Shipai Assam Rifles ya kani ka jing yo Kurup latip bakalalong hakithan balong lum bathem haki district Imphal West Chura Chanpur Gangpokpi Imphal East Jirabam bating nuapal jong ka Manipur haki jing trelang babun kham hadin balayo jing tip hakabayadei bat ka jing persang banrung tu sasiliang uput usam jong ka Indo Myanmar hajan more haka district Tengnuan Pal ki Shipai jong ka Assam Rifle kila penlong ka jing khandra haka khat henyo tarik nai wing hadin balayo jing tip baladon ki briu ki banabar ki bayat ki Shipai bat kinong wanrung tu ki balamensau uwe upuliat pahararu ulamensau henry la penkit marma syakajaka ajing sumar bat menta ula khamkon kaladon ka jing penlong ye ka jing let khandra hakate ka jaka haka balalap ye ki Tiar hiar thma ki bakan thop ye ka we ka suloi self loading rifle ka we ka suloi MA1 ki bom latut ki rifle grenade ki bom mortar bat ki we pat ki Tiar sian ya kani ka jing khandra la penlong haka jan mit jong ka art pholoi tarik nai wing haka bakalayara ban yo kem ya ar ngut ki brew bat ban Kurup ru ya ka we ka bera pistol bat ki Tiar sian ya kini ki brew bala syak kem bat ya ki Tiar siat la IT syaki pulit ka Manipur la ben rap shushu ka talong khubor shushu ka jing pen bana ka laong haka sinjam ka bas kem ban pen phai biang bat pen ne ya ka jing long jing man haji bam ka jing tuwet bat ka jing kendra lang da ki Shipai na ka Assam Rifle haka jing trilang bat ki CRPF ki pulit ka Manipur bat ka IRB kalawan ra ya ka jing job haka ar phosau tarik nai wing ar hajar ar phosau